Ta hagi ni gepor daga jing sngongu yu blay ngadonang ni ban ai ku blay fi baro. Kibala ia gaban yo sngo bat kiba yai snap kiba shashkor gktien ge jong blay nagani ge channel. Nga ai ngu yu blay nagamta jong fi baro nga ai ku blay fi baro kiba subscribe. If baro kiba ju share ge jingkren shigi waypat. But nga ai ngu yu blay nagamta gitu kiba shat pa ai ge live chat ai gepor bang gi polite. Mara ke juk upor nga ai ngu yu blay na kumta gitu ki basat ai ki comments ro. Ku blay shibon but if baro khat ki bedwai ba ki bekrshan. Blay un ker khoi fi men da ge snida ge ge ktien ge jong blay. Fi balay nga kren ya ge ge ktien ge jong blay. Fi ge daw ge dai ba nga kwa ba baro ki ba pet ya ge ge channel. Na ma ngala yo imentala kum ba arsnem ngi la kren ge ktien ge jong blay la ma ge channel. Ngayon idan degi power jar ki brio ki bopet. Lesing ala banong dan degi lak nadu besdang nadu menta. Bat ke ega bang ngakwa ngan ong fi ni gepor kumu nongkren uba ai ge ktien ge jong blay. Ngakren da ge jingit klip da ge jing duai. Bat habang perkhat ge ktien ge jong blay ge ni sngi. Naga benta jong fi baro ge besngap degi power jar. Hagi jaka ge boper ni ge jinget ge boper. Ngadan ke jingkit kli ban ong i fi gani ke ktien. Bangi ema ki sngi ki bakhat do. Bat ngi ema ki sngi ki baka jing shukor ka la nang jor gani ke pertai. Baru satan unya le iya ka ban wanra da ka eke ba idei iya ka taka bom day. Bat kamtam ling ba na ke ktien ke jong play. Bat nga kwa menda ke sngi bangan ong i fi nga ai kerteng ini ke jingkren kumno pin snap iya ke ktien jong play. Hagini ki sngi ki bakhatdo. Balenga ay gani ka kerteng namar habang duai habang pelet jingmot habang shong habang puli ka Bible. Nga snotro bang day ka bandan ka jingkit kli habang krenik tin ka jong play. Bahaba pi snap ya ka tin ka jong play na ngalan ni ki waypat. Nga kwa ba pin nang ban snap ya ka tin ka jong play ha ka nurukom. Tengan pin ifi nagani ka Bible. Kumno pin snap ya ka tin ka jong play. Kamtam hagini ki sngi ke bakhatdo bapinum su priang kelumar bapinum su snap kelumar bapinum su nget kat sebalap bat ngakwa ngana pen ifi na ka Bible today na ka daw ka point ka baningkong jangamen da ki sngi ngakwa pin pledging mot igane ka bang ngakwa ngan ai fi ni ka por bapin nang ban snap ka tin ka jong play le singan wan ra shwa kum ne men da ki sngi snaba ngakin mau ke kitab proverb nang ka bar bu pragat khat ka bakindai kong Utaw ba paino ila ka jong ka skor na ka ba yo sngaw. Ya ka hukum lani ka ktien ka jong blay. Wat ka jing duway jong ugalang ka jing ijili ya khamat jong blay. Pej ba haba yo fiyongan si duway bat pim jutip ya ka ktien jong blay. Pim tre ban shashkor. Pi snap tin ka jong blay pi long careless. Pim tre ban snap ha. Pi pej si pang pi mare seneng pi jano pi wan pi snap. Finom yo ibo blay un jubab ya ka jing duway jong fi. Namar ka Bible ka krenshay. Bau blay ude bau bura me la ka jong ka ktien u kentiyo la ka jong ka ktien hakli ya ka kerteng baro. Naga daw lada pi snap ya ka ktien ka jong blay ka de ka jing shem sngaw baha ka jong blay. Pipuli na ka Bible ka ktien ka jong play ka ang chitisi ki nang rom kala nang ka ba shipaw ka dakhat ka ba khat nyaw ktien ka jong play ka ang kumna ka ang ka jinget ka jana ka ba yo sngaw bat ka ba yo sngaw ktien ka jong play ka mat haba pi snap ka ktien ka jong play kawan rai ka jinget ka jingim ka jong fi balay nga kren nang ni man na ka po na makawan rai ka jinget ka jingim jong fi ka yaday ka jinget jong fi ka hikay fi ka ftay ka jinglaman siyam jong fi Pipuli ka gospel ka jong Matthias ka nang ka bakhat lai la pipuli na do khat ka bakhat prado arpo lai finlap bau jisu abu kren ya ka to ka parshi shipang unong bet shipang ka parshi shipang unong bet fikin mau kren ki south league jaka ka bagadan ka ktien jong play ka bahap ku musumbay utaw bahap ka jaka ka bahap rol lenti ulang taw briu yo sngaw ya ka ktien ka jong play ba bom sngaw to sa tanwan wrong no Ubahap apdeng ka kendaw ka badan tang kendiat lani ka jaga mau ulong tau briu ba yo sngaw tin ka jong play andrei ubaklet no ubam ngam jeliu ngani thui pi tangkum tu ka jano ka tin ka jong play bu satan u yele yu ubalai riu sembay ubahap pa ka kendaw ka ba sei so tang ba ka ba mi lang bat ki sha
Bagi jingku slai perthai bagi jingku abraja ni ke perthai ki kejap ye ke yo tau sembai bat kim sei so ke keren Jepang ki brio ke yo sngon regi bagi jingku slai ni ke perthai ke jingku ek bagi jap perthai ke kejit no ke tien ke jong play balu jisuang usumbai bahap ke kendau bahap tau bahap haga jaka ke ba sei so orang ini kitian udah tahu beri ubah yot sengau kitian ke jang play but ubah the sengau tu ya ka ulang ubah say so ubah sis pasha ubah ribu sha ubah belai busha nak kita kedau ngakwa kanong fi dan saujat kirukom sengap ik kitian ke jang play madan saujat ki jat beriu ke sengap ik kitian ke jang play ngam kwa fi na hab ke banding kong ke ba ar ke balai ngakwa ba pindai ke hab fi sengap ik kitian ke jang play ba pindai ke khendau ke say so but bau sembai uba ngi ai unum day uba yap uba sep uba put uba sembai uba tauhid ala di em unu sembai day uba wan now men sim jong play na ktien ke jong play ke khoi khnang ma pin sei so khnang ma pin kait pin kia khnang ma pin roi ke jingem khnang ma pin yai ke jingem ke babat na ka daw nga yang nang ni mga hikay fi kum no pin snap la ne pin shashkor ya ke ktien ke jong play ni singi ke bakado kadai ke ba don ka madu kata kata pin snap to ngan penifi ke point le si ke bangakwa ngan penifi fitim ngi pide ban ken kor le singan ngan ya kham chngai ni ke por ngan ya lame pin ni ke tien ke jong play pide ban aingo you play bangi yo ni ke bible ngan ju ang ke brio bor ken mau ngi shakri you play bangi mio i ngim yo ro ban kta en reken mau ngi ki kristan ngim de ke besu shakri matla namar ngi snau tho yo play u bangim yo I de tang lang ni ke bible pim snau tho nang no pi snau tho tang nang ni ke tien ke jong play ba de nang ta daw ni ke bible ke de ke ko do ni jing im jingi fitep ye ke ni ke bible la tho ye ka de ke brio ke ben jaman sem kum ba sau pong ngot ki brio na kleng ki background ki jaka ki beper play la penong ki bekin wan ra lang ki ni ke tien but play la I persat men sem ki but ling ba ke jing don ni ki sau pong ngot la penong ni ke bible but ke ni ke bible ke dan riu tu liki kitab but nga khwang anong feel pitip ke ni ke bible ke dan riu tu liki kitab but dai nak ta daw ni ke bible msim la khat ka kitab ndai la khat la ban ong no kum ne ha ke tien greek ten rai ya ke tien bible yo na ke tien biblia ke bomot a library a books BOOKS ke bomot ke dai ke dan riu tu liki kitab ndai tang ka ke kitab nak ta daw da pipuli ni ke bible pidivin sngongo bangi yo ya ka fitip gadan riu tu liki kitab agani ke bible but nga kwaga no if life khandai ki kitab ki dana ke testament ke barim ar punyo tu liki kitab ki dana ke testament ke betama baro ilang riu tu liki kitab but pitim ne am ki lenong agani ke bible ke testament ke barim ki dan khandai spa ar pu khandai tli ki lenong bara ke testament ke betama ki dan ar spa rupo but baro ki dan shejar shispa prapo khandai lenong agani ke bible man khwa kana pi wat ki chapter map inga wat ki khat agri ke bible la pin puli bah ke testament ke rem ki dan arpo laya jar shispa sabu santli ki khat ha ke testament ke rem bara ke testament ke betma ki dan nyo jar khandai spa san po pratli but baro ki khat ki dan lai pu jar shispa lai but daily ke ta daw ke kwa ngana fi aban ken ko ni ke tin ke jong play kade ke spa kade ke ba crow pala ke jing im ke jingi but abanga ai fi ni ke tin ke jong play shipi me na ke sngi nga kwa ba pin tip ba hang ni ke bible play la persat men sim shidi shi timothy ke ba ar nang ba lai ke khat riu gang ke jing tho baro ke ke ba persat men sim daw men sim ko jong play ke ba men toy ke jing snang ke jing pen ba ke jing kai ha ke ba ke briu ke jong play ke ni ya ke jing janai but daily ke ta daw nga kwa men na ke sngi ba ni kai fi kumno pin snap ye ke tin ke jong play ha ni ke sngi ke ba khat do ke ke ba don kama do kata namangi ngayo idan chipon ke briu ke snap ke tin ke jong play and let a pimio e jing shai ke day let pi yo pen man na wepa ke rukom nga khwa nga nang fikan pen pai pi ke bakla na mar yo playing pims no to like na ke bible na ke daw pi pi apan pule ngi ke bekren ngi de ban kren bat pi de pin pen chong nong rem ya ke ege bangi kren nang ni tin ke jong play de snga ba bang kren mangaru fi yo agni ke video fi la fin repeat e ka bun sen but pi la ban snap la ka day ne em nang ni tin ke jong play ngam kwangan kren ne bagan pen yero ini no ngan pen ramen ino em ga kwangan kren ni tek ye ga badai na ga bible
ban nga kwa agni ga por bangan pen ifi ga baning kong kumno pin ngap ga ktien ga jo blay ngan wan ra na gi kentien ga jo Jesu Christ ngap now Jesu ong kumne ngap ngan puli fi na ga gospel ka jo Matthias na ni ga ktien ga jo blay gospel ga jo Matthias kala nang ga khan rio nga sngolingo ba Jesu krani gi sanran ong kumne ngap ngan puli na ga ktien ga jo blay Matthias kala nang ga khan rio ga khat ga besan ngan pen ida ga ni ga ktien bat ngan bu ini ga point ka baning kong kumno pin ngap ya ga ktien ga jo blay kabalingkong kabaw Jesu ang negal nang kabakat rio Matthias dekat besan uang habagi senran jang te kilayawan sisilyang kila klet ban walam kepu u Jesu te ulaang dekat ban rio to sumar to kiar nau tiat jang ke Farisi bat ke Sadusi ki senran hang nekim sengal to ngam dan porgan pulelot nrai kabaning kong ka point jong amen daga sngi ka day la daga day pipin ngap ikitin ka jong play kiar nau tiat utiat ngani tu e fi de beret bat la fi khle yo kunja ata moida bat bila khle yo tu ba shilling lon nu ba he la bi tap tangi we tiat un siep braway la fi e kham slam un put braway namari wait tiat ila ban pun ia ga barok away gitu ke shilling lon nakata ka daw ba Jesu kranang ne wang kiano tiat jong ke Farisi kisenran kim sngau to na pi puli sharum wang ne hagar khat ka khat way jong ne lanang ka khat riu Matthias wang no kum wang ne kum no ba pim sngau to banga khlem ong pi shafangu khpu henry ban sumar na tiat ke Farisi ba ke Sadusi fitep wang no wang anda kum ta kila sngau to ba shimla ong man sumar na tiat jong khpu henry na ki jing hikai ki jong ke Farisi ba ke Sadusi nakita ka daw nga yang ne mga kwa ka nong ifi dakiar dapet da pikir bahagi ni gisngi sngap igaktian ka jong play da play jingmut namar kani igaktian ka jong play ka don kam kata bangin kiar nakita ka bomday kiar nagikin jatiat film tip ka ktian ka jong play la da pin puli na ka Bible ngan ay da hot Bible ifi shibuan man gisngi da pin puli na ka shiti ka ba ar ki korin sngap ngan puli na ka lanang ka ba ar ka da hot ka ba khat saw wow so Paul Ukraine la di kum ne wang henry long ga jingo yo play uba pendri saing ya lagi sngi how Chris bar uba pen pau ga jing yo bi ga jing tip jango dangi ga jakabaro na bangi long ga jing yo bi Chris yo play kita gi bala pen em bala kita gi bejat no ban ga kwa pin ngap ha ga ne wang kum no wang how way ga jing yo ga jing yap ga ban yap ndre how ta way ga jing yo ga jing em ya ga ban em ti way uba bit igni gi ekeru namar ngim long kum kita ki way kiba bon kiba pen khle e ga ktenu blay handrai kum na ga jing sngur handrai kum no blay e khmanu blay ni kren how Chris fi about Jesu on kiarno tiat jong ke Farisi bat ke Sadusi Ukraine ga jing hikai kten blay bala na ga day ngi ga bangin kren kten ga jong blay on wa so polang ne ngim long kum kitagi we kiba bon kiba pen khle e ga kten ga jong blay handrai ngi kren kum na ga jing sngur kum nou blij, hakmanu blij, ni kren hou Chris. Kenmong ngi dai ki brio ki bayang na jaka, ka bangi dai ki spokesperson ki nong kren na ka bentau blij. Ngim laban tau, ngim laban ant, ngim laban penduna, ngi haban puli be ka Bible ban kum mau blij pen shai kum tangi kren. But day tangga taru ka ban wanra ifi ka jaka ka badai like nang ta pinpoint ka jaka ka bakla la ngi wanra la ka jingsta la ngi wanra nang ne la ngi wanra nang tai pin lap kan poi ka jaka ka bakla nagada ka dawngan pin ifi shapangane ba ka ktien ka jong play la pin puli na ka Bible ka kren shai ngane ka ongom ne singap ngan puli fi na ka shiti ka ba ar ki karen ka lanang ka ba ar la pin puli na ka khat ka ba saw ter gong ka jing shania scam kat ka ngi dan daw Chris so play om na bangilong ki ba bit in la de hi ka ban perkhat ya ka ekeru kum ba na pol la de hi na endre ka jing bit jing ka lang no play uba penbet yang iban leyu ka Bible ko ang ni uba penbet yang iban lang kinong yalap ya ka jutang ka ba tumay ya ka jutang ka ba rim re ka jutang ka ba tumay mday ya ki dak re ya ka jang umensiam namar ka dak ka penyap umensiam ay ka jingam
Lada ni ka Bible ka papiyo sngaw ka lang tanggadak ngani tu ipikan peniupload ika jinglaw man sim jong fi. Anay ladang ikren ika jutang ka ba tumay daw man sim khot ka ktien jong blay ka day ka ba im. Tanga daw da snap ba nga kren nang ni. Fiyo sngaw na em ka dan ka jing pensle. Fiyo sngaw na em ka dan ka bor. Fiyo jing shine em. Kaya day na em na ka ktien ka jong blay. Kaya day na em ka jing im jong fi. Snap hai ka ktien ka jong blay kiar naw tiat. Yang nang ni nga kwang kanang fi balay nga kren nga ni nga ong si ong ita ktien. Na mar nga dan ka jing kit kli. Hai ni gisngi ga bakado nga kwa banya dai ga jinget jong fi baka ktien ga jong blay ga barong pigan day bet ka dut ka ba diamond siam Fimte ba gishiti ka ba ningkong Petros ka nang ka ba ar lapi puli na gakot ka ba ningkong ter tangan na puli fi nang ni Petros gishiti ka jong Petros ka ba ningkong ka lanang ka ba ar sngap ngan puli na gakot ka ba ningkong ter ka ong no na mara haba pila ino iga jing pen sniw baro bat iga jing shukor baro ba jing lay arsam bat iga jing bishni ba jing kran sniw baro kamat pila ino iga jing lang barim wong no kum ki kholong ki badang kha to pin kwa hiri ka ba sngur ka dut ka ba diamond siam knang ba pinyo sanda ka shiga jing penem khat balai wong lada pilamat ba utrai long basbon Figa ba mga ginigisngi ba gibriyo ki klamyo e gadut ka ba diamond siam ya kata ka pure milk ba ang gagtin English kata ka dut ka ba sngur ka ba klem kle ka dut ka ba klem kle bat ki aka bat ka kwa kan itu pi balay ki klong ki kelapang menta na mar ki di ki dut ki bala kle ki ba bon ki rukom la kle lor ka jait kle shini kle ka ne ka tai kle ki ba tiang kle ka jait bat na pi ai klong ukdang uyo tia ndrai hadien ka pen khai ki jingpang ki ba harukom bat ka ta ka ikta bat ka jinglang men sim kin mau pi hap bandal jingkit kle yala ka jong ka jinglang men sim habang ngakren nang ne ba pin ngap bet ka tien ka jong play bat ba ktien ka jong blay ganday bet ka pure milk lani ka taga dut ka ba long pure ka ba janay ka ba khot ka ba tay bet yu pi ba ka taga jinglam sim jo pi kanom yo pang ka ba sngi fi ka Bible ka kren shay mangin kiano tiat walit ngut klumar ka ktien ka jong blay la ka don tiat klay no naman tiat un pen sniw lut ya ka jinglam sim jong pi ba ka way Shaan penipi na gani ktien ka jong blay. Fitip ka ktien u blay la penisriya me kabar ka white lam. La pipuli na gishiti si ki Hebrew nang basaur ka bakar kong na mar ka ktien u blay ka lang ka ba im ka ba donbor ka ba khamnap ba ni ka nono ka white lam alyang suti. Balay u ang ka ktien ka jong blay ka day ka white lam. Na mar ka white lam nga ni thui pi ka day ka ba nap. Ka nap baro alyang ar suti. Ka ba mot ka nap ka penbet yaw nong kren bat ka penbet yagi basngap. Nakita daw nga kwa ba nang ifi tang ni shukran tang yagi way yala dingi klem perkan but nga kwa nang ifi yagi ni por ba pide pin ngap ha haba ka Bible ka kren chapang ka white lam ka day ka ba pipin bet ka ba piprat lenti na kam tagi way bagin yo ya ka lenti ka ba day ka white lam nga ni tu ifi ang ka Bible ka day ka ba pin khlat ya ka mensi ma ka jingim ka ba pay do ka ba pin khlat ya ka klen na ka klen chiang But nga kwang anong ifing ngam don po ang kren ka tan ring syukuan pin ipi ba ka Bible la kren ka ba ka de ka white lam ka ba kin chaman sim Ephesus kal nang ka ba si Paulo pin puli ki atiar ki ba apostol Paulo ai yo kristano ba shisha u ai wang to shimpi ya ka jing da khli jong ka jing pin bat ka white lam man sim ko jong play Umang to shimmy ka ktien u blay le shimmy ka white lam man sim ko balay wang ka white lam man sim na mar ka ktien jong blay la ka de tang ka white kamdan yo man sim ko ka de ka balon ka de kam de ka white lam ta daw da snap habi snap ka ktien ka jong blay vi yo snaw ye ka ktien u blay ka ba im ka ba don bon na bi yo snaw ka ba tay ka khli jong pi na bi yo snaw tang ka ktien ka ba wan rap man ka jing ya pa je pra Man nga kwang nang ifi ha ni ngam dan man yang man kadok tin ino nga kren bet ye ga jing shisha ni tin ka jong play fitibi ka Bible pan yesri me ka ba ka white lam fitibi ka Bible pan yesri me ka ba ka shara ka sam ka bishis pa khat gandai ka khat ka bishis pa san u David u ruai ka jing ruai wang ka tin jame ka lang ka shara ye ga lintia janga bar ka jing shai ha ga lintia janga fi nga kwang nang ifi ai ka tin jong play ka nga jing shai fi Haba pi snap, haba pi puli, haba pi penle jingmot, pi shashkor, ay kaktin jong blayan pen shay fi, mday bakan pen klumari fi. U blay ula ay ngi kaktin jong blay galang kum ka sharak, ka ba pen shay ngi, mday ka ba pen klumar.
Kabang singaw tanat nga kwang anwan ra ang ni kindiat gani. Nga singaw tanat na gani gaktiyan ka jong blade pin puli na u Jacob. Singap ka jing tho ka jong u Jacob. U tho kum ni u Jacob. Nakalanang ka baningkong jong u Jacob ka shiti ka jong u Jacob. Kalanang ka baningkong la pin puli de khat ba arfu lai arfu saw arfu san. Singap u ong kum no Jacob wang. Tolong pigi nong le e gaktiyan tangi nong singaw. Daga ba syukor no yala dehi. Singap ngan ra e gawai gaktiyan nga buang mo. Nabalada ununuru ulang tang unang singaw gaktiyan mat amunang le. Ulang kamu briu ba khmi to e gkhmat ga met jang o ga yet khmi. Namaru khmi to yala de bar ulet no bar kumne ru uklet no ubakum no la long re jaro ba yai khmi to je ga hukum ga janai ka ba ga jong ga jing palai lot u ba yai ne uni ha ba umlang unang singaw ba khlet no re unang le ga kam ulang o ba suk ha ga ta ga jing le jang o. Fiyo iu Jacob upani seriya me gaktiyan jong play bat kay upani seriya me gaktiyan ka jong play bat ka yit khmi bat ka mirror ka to ka yit khmi ka bangi pet yit yala de kumno pi ngap me gaktiyan ka jong play fiyo iu ki way ne fiyo iu yala de kumno pi puli ka Bible fiyo iu ka jing dunaja ki way ne fiyo iu yala de haba pi pet yit pim julet pin pet yit na kamta ki way pi pet yit na kamta yala de But katanga de ka mga kwangan ang ifi na gusingikin mau kaktiyan jong play nganda wan ra kham slam ka nikin diat kaktiyan jong play ka de ka yet khmi ka bangi pet kin mau habang kren ifi nang ne habang puli bat bang kren chipi ai ka ni kaktiyan jong play ka de ka bang pani chipi ba peni oi kumno pilang balada ka don ka ba yong hang no ngi pen khoi lada le se lada usnyu klembet ngi pen bet lada ka lipstick jong pi ka kenriang pi pen bet le se lada ka jan sem jong pi ka klembet pi pen bet ka sut jong pi klembiang pi pen bet namar pi yo I ha ka yet nga khwa nang fi kumlo pi ngap ka ktien ka jong play Lara kaktian jong play ka sakot tanga ka basngaw tanat lani ka sngaw tanat tanga ba yetiet tanga ba ka daw kti ki waypat ki jing shikri nga kwa nga nang fi ka taka le kam dai kaktian play ka taka le kaktian brio kalaban wanda ka bor jong ka jing dumro but dai na ka daw nga kwa nga nang fi ang ne habaw Jacob ukuran ni kaktian jong play u wan rai ka ba ka dai yet kmi nga kwa ga ni ka por ba nga ang fi ni kaktian kani nga dai ka ba nga sngaw kya palat ka jing im jonga Shibon bangitan kan mau wat jutan ni kaktian ka jong play siya ka jing kwa jong pi wat leit penwan dore kaktian ka jong play siya ka jing biang jong pi ai baga jing im jong pi kanya day dur bat kaktian ka jong play ang apostol Paul ai baka jing shikri jong pi kanya day bat kaktian ka jong play mde ba pen yet igi hot Bible bat pen yet nang ni nang tai ban pen long malayu ban pen ksan ni ka jing la jong pi ka jing nget jong pi jing shikri jong pi ngayo sngaw dan ki brio ki ba krenik tin ka jong play ban ya dai ka balang la jong dan ki brio ki ba krenik tin ka jong play ban ya dai ka jing shikri la jong kin mau klemboy ni ka Bible na kam ta ka balang jong no Klemboy ni ka Bible ban pen ksan ni ka balang jong no ban pen rem ni ka balang jong no la boy ni ka Bible bagan dai yit kmi bagi jing shikri baro ki dai ban ya dai dur bat ka ni ka ktien ka jong play ngam singaw tanat bangan kiran nang ni bangan pen ksan ni ka balang jonga ya ka jing shikri jonga em ai bala ka jing shikri jongi ka me dai ka ktien ka jong play ngin pen dam ni ka tangin ko ngu ya ka ktien ka jong play mdai bangin ya tan bangin ya yet bangin ya pen kelan bangin ya wat bangin ya batai shi ka brio ban defend ban ya dai ka balang da ka bashim kindia di khat nang ni nang tai ban peni nga kwa ngan ong fi ka ta ka dai ka ba mata mahagini gisngi Via lambaklai gelak bani gepolak. Yang nang nga kwa nang fi ka tin jong play ga wat lama liang seti ga ba at lang yo basngaw ka at yo nang kren ru nang ta daw ngi haban perkhat ba kum nang ngi kren ka tin ga jong play nang ta daw nga yang nang ne ko mo brio ba la kren bon si ni ka tin ga jong play la live post nam nga kren man nga kwa nang fi nga tip bangi haban ai ga jing ken ru khmat jong play bangi kren daga jing tmu ko ba kumno daga download ko ba kumno habang pen kre ni ga jing kren men daga singiru nga haban pen bet ka wai ka bang kwa ngan ang fi blay do yo ilot nga baro ba habang kren shipping ga dan ga jing kit kli ba pinum snap bi ga tin ga jong blay ga ba gi pri tan chala de la de what do snap bi ga tin ga jong blay ga ba gi pri ga dai ga jing la jong ki
ban pen kesan ke jinga joki batang ke jongi ke dei bedai wali le kum tau blame ku kum ta kan mang itip you blame dei negi balang itip you blame dei negi Bible u Jesus Christus dei tang mo u jing shisha ban ula ayo men se me khot hangi bangin tip ye ke jing shisha ka balang ke tien ke jong blai bat la da pi kwa ba ke jing em jong pi kan bet hangi ke pertai ba pin poi bet shebnang ba pin yang bet ba blai ka bang kwa ka dei ba pin sha ban snap ke tien ke jong blai ka ba ki briu ki tan chala ke jong ke jing jong ki Nagataga down the puli way budan tu kaniam kani ka Bible ka kelas tu kaniam way budan tu kaniam ka tan tu kaniam ngakwa kanong ifia kani ka por ai ba barakhat mangi ngin penuan dori ka jingem jingi shaka center jong ka tien ka jong blai ka ta ka de ka ngakwa kanong ifi kum no fi snap the pet bag ni sngi fi snap dan ngibriu ba persyaman pen kre ke points ba di ke jingkran tangkum no mania dai ka balang la jong ke jingai la jong pen kesan ni kita ka bagile ngakwa kanong ifi nganam pen kesan nang ni la diru lemni nganam kita kutini no nganam pen ramen no ru balai bang ongum ta na mar klembo yang i bangin kren tin ke jong blai ban pen ramen no ban ke no ino ban pen kesan ni no ka kutin ke jong blai ke de ka peni bet kum no kalang ka yet kami ba ba piyo i ke chong a pi ba pin pen bet kayit kam lapen bet je fin rei de ma pi ba pio i ba pin pen bet na kata daw nga nget bagani ke jingkren kanya rap if ket mau ni ketin ke jong blai klembu na ka benta ka popularity jongi bangin ye pau namro klembu ini ke ketin ke jong blai na ka benta ban ai buramio brio klembu ini ke ketin ke jong blai na ka benta ngapa ya ka bangin yo bainong yo nong ha ka do ngkhwano ifi la boy ni ka Bible bangin pen benaya ka namaru blai un bishar ni ka pertai ha ka nong rem jong ka ktien ka jong blai ya ki nong kren un bishar ki nong snap run bishar kat ba kum ka jing yo sngow bat kat kum ka jing kren na ka ta daw nga yang nang ne u Jesu u ong ka point ka bening kong hang ne u Jesu ong ni ki ktien wang kiar no tiat jong ke Pharisee Takadaw ngakwa mendaga sengi bagani ke jingkeren kan kelalong ke jingkeren kabanya rap ifi kum no fin ngap ke ketin ke jong play hagini ke sengi ke bakhado shwai ke bangan perkut ni ke point ke bening ko ngan ong biang ni ke ketin wat sha baga jing im jong fi bapin tan shaga jing pen kesan ni la ke jong ke jing ngakwa pinong try hangno ngabakla hangno ngala juyo ia ke jing sngo thot na do men chuan re kam ya day bet kene ke tien ke jong play but try la da kam ya day ngan ko ngu ye ke tien ke jame nganom ko ngu ye ke jing her pateng jonga ngila im gi sngi ke bakhado stang khndiat pinyo sngo ye ki jing hikai na ke tien ke jong play ke badan da men se makoi badai na ke ta daung yang nang ni ngadon ke jing ke kle bahaba ngayo alat stang khndiat por gin yo ke ban penshai man ngan sailot kat kabo bleu ai ke dot not ban hikai fi na mga tip ngidon ke jing ai no blay ban kren bat ngan pendan kam hok igni ke jing ai ke bo bleu la ai ban hikai fi ba pin la ban yat bet ngin hikai ke tin ke jong blay fi nga ai license shit yo ye voice message nga ai ke online service ke sunday ke por sanbje nga aya ga video kaniga bang kran ngi yo menta ka por khat we bje balai ngi kran hadu ka tatli ga shita yo ka daw ga dai bang don ga jinket clear nga don ga jinket clear ba binum paisha ba bakla ba binum paisha bam dai na magidan ga jingi kai ga ba bakla ga ni sngi ga ima But nga kwanga nong ifia ga partay menta siya kalang ga partay siya Africa, siya America, siya kiwipig jaka. The pet ba kum no pisngap wat hang niya ga rigi jinging hindi ba na pet ba? Nga sa ong barabom na mga kadaw tigi way bat yang nga rupya ban pet ba? Kaya day na em nagaktin ka jong blay. Kataka na mga kwa nga bu igani haga ni gaktin ka jong blay. Lana pim siya ikalina nga na mga don ang niya nga ay number 4 ro. Na mga mkwa babin siya ngap babin siya pudiyang lot bara siya ngot dot em. Bihaban pet kanu ka baday ba kanu ka bamday ngidon jingkit kli the pet bahayo priu batan sala de bapun san ni no yeno bapun ramen no klembo iga Bible kumta after Paul wang the city bening kong ki karen ka man lai lapin puli wang ini kitien way wa Paulus way Paul retang ginong sekritin blay ya ki ba pipilange nga ngatung wa Paulus wayom ane de blay kan yu bapun man
Bat utaw betong umlong ye, betau ba ai umlong ye. Ne de blay ken yu bepelong. Nagadam dan ba yo buram malor ne jinkren. De tangu blay ban yo buram ubala ai hingi getien ge jong blay ba de mensi mu khoi. Nga yang nang ni nga kwang anong fi de ngap ha. Na mga yang nang ni nga don jingit kle. Ngam sngot na. Ba nga yang nang ni mangan penksan ge jinget jong am. Nga kwangan keren man penksan ge ege bu blay wang na getien ge jaw. Tanga tanga de ge bu kodor palat. Kaya ge bu pile ge jing shikri blay de pej ba. Na ya tan jubor mar bangin po ye ge singin hab yang khmat jaw blay. Ba de ge daw tongin perkhat ba getien ge jong blay ge bu blay keren. Ai kan penuan dur ngim de bangin penuan dur mangi getien ge jong blay ge jing em le jong am. Ai ge getien ge jong blay kan shnadur ge jing em jafi. Ba fin ko ngu ge ge getien ge jong blay ka ong. Ngan pen fi point kat tu kan itali lesing anom la ngan kren jrong palat. Ngal pen fi ba point ge bening kong ga bangawan rang ni kumno pin ngap ge getien ge jong blay ge dei now Jesus Christ u Jesus ang kiar now thiat jong ge Pharisee. Bat nga num don por bangan penifi thiat udai badan tangwe beret nreu rung marabo rung ga do not jong brio ka thot lot ke jingla men sembara ai pinum snap ke tien ke jong blai ga bret e ke jing pat ye pra ka wan ra e ke jing ya ke deu kti ke wan ra e ke jing ben ye ke jing ye kan at ye ka ja em ka takam de ke tien jong blai ban nga kwa kan ye lam fi na ke Bible snap ha ke tien ke jong blai ga bang kwa nang fi ngan ai fi sa point ga baar kumno pin snap e getien ga jong blay ha kini ki sngi ga khaddo bale nga bu ya gani ha kini ki sngi ga khaddo fitip e gani ga jinkran nganum kran men shuan rengan kran menta namangi im shisha ki sngi ga khaddo bat kumno tarai pin snap e getien ga jong blay menta gini ki sngi ka point ga baar jong amenda ga sngi ga dai snap ya ga getien blay kabala ban penkela dur ya ke jing im jong fi kata dei ka bang kwa ngan ai ga point ni ga por snap ya ke tien ke jong blay ka ba ha fi snap kada penkela dur ya ke jing im jong fi kada dan bor ya ka ban penkela ya ke jing im jong fi ka ta ken ke dei ke tien ke jong blay ka wai na gi nong rem gi bang ju yang ha bang kren ke tien ke jong blay ke dei na ke shit hi ga ban kong ki korin kalenang ka ba ar ka way na gilenang ki banga syam banga sngaw ko men palat bat nga kwa bangan keren nang ni mentag sngi tang ini puli gani ka ba wasl pol wong walit klet yu wasl pol de brio betip lut ye jing start baro uday nong hi kanyam uday Pharisee uday no besyong pa Gamaliel udah nag university ka ba he ba bat brio udah jing start ka ba khamtam ba ni ki way pat Uniu brio yo ke jingla ka bomot bat yo mense me khoi bada dien bola no ke tu niam rim ke jao la shamyu Jesus Christ bada dien bo tho ke shiti ke jao shi ki nong korin ka bening kong ka lanang ka ba ar na ka khot ka bening kong snap ngan puli wang kumno kumta mangaru Ukraina la di wang mangaru habangawan shapi ko para banget ngam simwan kat bakum ke jing pna ke jing keren lani ke jing start da ka bangaya lap happy ya ke jing pla ke jong play ngajus ngot nat igni gikten wongkin mau bangawan jibi ngaklemwan chudo to jing start jonga ka barim ngaklemwan da to jing lang intelligent na ni to jing pna jong ke jing lang jong tulit jonga Enriken mau wong ngaklemwan da ka taban ya lap fi shapangu play Peyuang kumno de khat baarwang na marngala kuching mat banam tip ay shuap deng chong fi henry tang yo jisu batang yo ubalasa narfna utaw de wapsul pol uangala bread lo di gitu kuching tip jong abaro ngamuan de kuching pna de kuching start ngawan ngala kuching mat banganam tip shui kay kayru henry tang yo jisu batang yo ubalasa narfna If puli ni de khat ka ba lying akwa nganda pensyai na mga de jingi kayang ni wong kumno piti wong ngala long lembat pi ga jing klot ga jing shep tim ga jing knyo shibon e walit bakhlai ni mdei bo wong atlot nga knyo nga bakla nga mdei umta wa so pom de watiang mdei watlot
Henry balay utho ini ke siti. Utho na marba Ukraina ke jingi day, but ke jingi kai ketien blay. Nga mangi menta teng Ukraina ngim dan syuk ini ke jing sngau tiang. Ngim dan syuk kata ke jing kenyo. Balay waso palwang nga syap tiang nga telat nga kenyo. Balay namar usyap tiang bayo uanra ya katai ke jing start brio. Hagani ke ketien ke jong blay bayo ke brio ke besngap. Kimyo ya ke ketien ke badai, kimyo ya ke dut ke bad sngur ke badai mensim. Ay gani nga lang ke jing hikaya fin sngap tien ke jong blay. Fiti buang ke mno wang wang ke dekat besar wang. Ke jing keren jonga. Bat kata ke jing yalap jonga. Kim shim long de ki ketien kro ke jing stat. Henry da ke jing peni u mensim bat kebor. Knang baga jing nget jong pi ganam shong ga jing start ke brio. Henry haga bor jong blay ken maungi im. Haga por kaba palat menta. Haga ba ki brio ki bestad ki kren ni ke ketien ke jong blay. Check bahaya ke ni la pi ngap ke ketien ke jong blay. Nice ngap ya ka ba day tang ke khle jong pi. Henry ken mau ke ketien ke jong blay ke day. Kaba wan ringkat de ka bor ke jong mensi mekhoin. Kaba la ban pen kala dori ke jing lang jing im jong fi. Kata ka day ke ketien ke jong blay. Ngaju snotenat bawang lakum ta ke dekat ban riwang lakum ta ngi kren ni ke jing start apdengi bejanai. Henry ome ke jing start jong ni ke perthailam ni ke jong ki bekrau betri. Kaban jong ni ke perthai kaban sadu no. Wang gumno ngi kren shibang ke jing start ke beri jong blay. Dapi ngap nang ni ke ketien ke jong blay dapi yo ngau ke beri ke bo blay open pau ke nong kren ka wan ra ke jing ke khum dei ke beri ke bayo na ke internet ke bayo na sha ke bayo na sha. Ban nga kwa ka nang fiang ni dapi pule lut e ni wang kum ni ngap ha wang ke khat ke bekhendai ngan pule wang. Henry kat kum balatho ki ru ia ki ba ke khmat kam pat chimla yo I ka skor kam pat chimla yo ngau kim chimla mi ru ka dot no du brio ki long kita ki bo blay la bu la pa kita ki be ye yo blay la pen pau ki dau hangi dau mensim jong na ma mensim yet ki bro wat ki be jileu ki jong blay. Dapi puli nang ni wang ni khat ke khat lai ye kita ki ru ngi kren o ma ki ketien be jing start upriu ke hikai Henry ye ki ba mensim mu hikai da ka be persang ye ki ru ki ba ken jamen sim bat ki ba ken jamen sim nang ka daw nga yang nang ni nga kwa nga wan ra ini ke point ke ba ar jong akum no pin ngap bat shashkor tien ke jong play ni ke sngi nga kwa ba pin ngap ke tien ke jong play ka ba wan ring kat ba ka bor ke jong ke jing pen sle ke jong men se ma khoi ka ba pidan jing pang pin kya ka ba pidan ke depression pin light Haba pidan na prega jing klumar ba ka men se ma man ke lefi rega tien jong play ke ba em ke ba don ball ke ba khamnap ban ne ka wai la ma aliang seti ka la ban pen prai ke bol jing dom na ke jing em jong fi bat ka ba pelaj ye fi na ke addiction na ke jing mlen besne baro kata kan ke rega tien ke jong play ke ba ngi de ban ngap ke ni ke sngi Bon ba ngi dei ngi kren bon ba ki nong kren Henry kat no ngot ki ba kren ke ketien ke jong blay ke ba wan ra ye ke change ke lang ye lang sem ye ke jing ke la ke jing em jong breu be jat berem kat no ngot ki ba la ban kren ke ketien ke jong blay ke ta rukom ngi duai bo blay ni kai vi vins ngap la na fi shash ko la ke jing pang jong pi ke lang kum jo la ke to jing e jong pi ke lang kum jo pi shakri u blay bro shi po ar po snam pi sa bet kum jo ke klem don ke jing ke la dur pet ba pis ngap ek ketien ke jong blay ke bakum no nga duai menega sngi bangan ong fi ken mau nga kren nang ni nga la duai bo blay kat kum ke jing ai jong mense me khoi ngam tan ni ke ketien ke jong blay shaladi ngam tan sho we pat ke jing shekri nga yang bet na ka ni ke nongrim jong ke ketien ke jong blay ba ka bible ke kren shai ba ke jing kren jing gam dei shu de ke jing start jong brio andre de ke jing pen I jong mense me de ke bor jong blay knang ba ke jing et jong pi kanom shong ke jing start jong brio andre ha ke bor jong blay ke ta ka de ke nongrim kumno fin ngap ye ke ketien ke jong blay ai ngo yu blay ba pi yo ngau I gane nganget kane kan penting I bor jingdom nga sngotanat yu apso Paul bu ang ke shiti shi ke tasel ni habo tho ye ke shiti ke jong she ke tasel ni ke beningkong ngap ngan puli uang kumni ye ki ni ki banget hang ni ke shiti shi ke tasel ni ke beningkong kalanong ke beningkong la pi puli khat besan uang kumno wang na marka gospel jongi
Kam simlawan na fi shutang haga ktien hi. Henry haga boru bat hau mensima khot bat haga jing scam shibun ken. Kumba pi tip kum nongi la pen ira di fi naga benta jong fi. Ngas ngel tenat ya kata. Ngas ngel tenat uang kumba uang kumlo uang namar ke gospel jengi. Kam simlawan shafi tanga ke ktien. Ni tamu syekran menang pen ifish tiga ba argi karen kalanang ka ba saw tu kalanang ka ba saw mo ka ba pen imene bu ang lapen bit yangi balang kin nong yalap ya ka jutang ba tamai om ki jong kadak ni bangi siya puli bangi puli way am day umta ken mau ka tu ka kalalong kadak ndai ka bang kran nang ne nga kwa ka nang ifinga kran da jing pen pau jong min sim bu khoi bat ka ta ka bala pen sle da min sim bu khoi ya ka ktien ka jong blake ne ka bible ka kala im lum kum ta ka dai tang ka dak bat ka dak ka peniap ndai min sim u ai ka jing em bang kwa men da ka sngi bang kran ne ka ktien ka jong blake nang ne ken mau nga kran ka jing tip lambo blake yo i nga bahaba nga kren nga kwa banga ni rap fi bahaba fi ngap ga ktien ga jong blay ai gandan ga jing klador dan preng jong fi ga ga por fi dan ga jaka ga ba pimpat ai ti la ga jong ga jing pimpat sham ga jing penem ga jong try fim tim ngi em ga sngi ga ba khatdo kani ga ktien ga jong blay ga bangi kren ong ga bible kat badang ong mentag sngi la pi yo snow ya ga ktien ga jong blay wali pen e ga donut jong fi kumba ga ta ga sngi jong ga jing ki bitar ong blay ga ktien tangin pen e mentag sngi nga kren ni nga sngo to ga ga bor kadang ga jing ta kadang ga jing alam ga jong men se ma khot bat kat ba bidang snap la ga kta e pi ai ti le jong jing pen pa de le pen yo play on pen ga dor fi ba fin shamme ga jing penem ga jong try kata ken ga de ga ktien ga jong blay ga ba fi de ban snap finum do nong wat la ga slam finum do nong ban snap ga ktien ga jong blay finum ngia ban snap ga ktien ga jong blay la ga don ga bor ga jong blay nganget dan preng jong fiang ne vidana ga jaka ka ba pim tip lenti pim sngo tau ai ka ktien jong blay ga ba fi snap nang ne mal ga por kan pen shai pi kan wan ra ga jing tengan ni pi apdeng jing shapti ga ne ga prtai apdeng jong ne ga corona virus kan ga covid 19 ga ba la pen long shong khop ga brio bat ga jing shapti ga la rong mal ga we po ga tleu yang hanai la da pi shash kor ga ktien ga jong blay ga ba dot bor ga ba im ngani thu ipi ga belon ga jing shapting ba ga jing artien baro bat ka pen la e fi ba pini yang scam baru blay kataken ga de ga ktien ga jong blay ga ba pi de ban ngap ngam kwa bangan kren nang ni ga e nga kren be tik tang ga ta nga syam nang ni bo waso polwang ka ktien ga bangawan sipi ka gospel jengi kamwan tang ha ka ktien re ga bor ba ga jing peni jong ben sim ba khoi shiki korin wang ngim shimi lap ifi daga jing pana bala ga jing start brio hare ngawan ni banyalap hi daga jing pen pau ga jong minsi makoi baka jing et jong figanum shong ho brio hare gan shong ho play ka tagade ga banga snot nat pala lagi ni sngi bon gi brio gi pen shong gi nongrim daga jing et jong ki ha gi brio ngi klem pen shong nongrim ga jing et ho play namang ngi klem yo ga jing hi kai ga badai na tien ga jong ngamiang ne banga represent nang ne ban kren no em ken mangi de nong kren gi bo bleu la bo ya kaban ai ga ktien ga jong blay bagani ga gospel kan mi de ga bor ba kan nong ka jing shai takadaw fin puli na ga bible apostol paul you can do i ga jing e bor habule ya po ga balang ga galtia wang ini gi ktien wang lada u angel na beneng lani unu wanya lap i fi ga we pa ga gospel na lor ka bala ya lap i fi ka bangilawan ra ni ga gospel ai long bala tim hadu ka tawang balay wang aun long bala tim namar apostol paul usngot ho ya ga jing shisha jong ga gospel ga shisha ga jong Jesus Christ utip ini ga gospel fitip nam kat kum ga bible ka ong no ga gospel ga jong Yohanes number frag ga balay pu ar kong bat pin yo ito ya ga ta ga jing shisha bat ga jing shisha kan plat ye fi let's see piklem yo ya ga jing shisha bat baka jing im jong pi ga sa kum jo ndai la da pi yo pdang ga ktien ga jong play ka ba ga jing shisha ka ba wan ra ga bor fenyo i ga tangan polite luon ga jing im ga jong fi twai ba play on kur khu ga jing im jong fi sngapa nganam pen jrong se ga jing kran point ga balai men ga sngi kom no fin shashkor ga ktien ga jong play na fin ngap ktien ga jong play ha ki ne gi sngi ga ba khat do ngada ban ba ai ga ta Baling keren ni na mga kwa ba pindup nang ban snap.
Kumno pin shashkor ke ktien ke jong blay hagini gisngi. Ka point ke balai jong aman ta gisngi kedai. Snap ke ktien ke jong blay. Ka ba pendan buram bet tangiau Jesus Christ. Kabampenan buram ya balang, kabampenan buram ya brio, kabampenan kami ya niam, kabampenan buram yano. Henry kabampenan buram tang ya Jesus Christ. Pitip haga Bible berakaway, haga ni Bible berakaway blay, up tang penan buram ya Jesus Christ. Ngasngot nat ega jing ong jong way brio jong blay bekraw edw toza. Uang hangno, haka bala penan buram ya kerteng ke jong Jesus Christ. Hangta umen sim bekho jong blay. Udan bantrai nganget e kata ketian. Tapi puli naga Bible gospel ke jong Yohanes. Singap ngan puli naga gospel ke jong Yohanes. Haga lenong ke bekhan rio. Ngan puli fi ke naga dekhat ke bau Jisu hi Quran. Pet u ong kumne haga jinga day bat umen sim bekoi. Lada day fi fin singap ke ketian ke jong blay singap ye ke ketian ke jong blay. Kaba penan buram yo Jesus Christ kaba yang na kamtau Jesus Christ ndai kaba ngan ong biasa sian ndai kaba penan buram ini no pa yu Jesus ong kumno hak gospel ke jong Yohanes kala nang kaba khat nri ngan puli na khat kaba khat lai hadu khat ba khat san pa yu ong ini kiktian henrei ndalawan mau mensiam ke jing shisha ken unyalami fi ke jing shisha bara Namar unom kren na ladin reiki eke irukat ba unios ngong unkren bat unpen pau hapi eke ban sawan sngap uang ngomno Jisu uang unpen don buram yanga u Jisu ukuran nang ne uang na wano men sema khot unle ngomno unpen pau eke beri ke jonga bat unan ra syaga balang syagi banget bat un jet ya kaban penan buram yo Jisu Christ kan nuka ba danting ya day baru mensema khot ke day ka ba penan buram yo Jesus Christ kan nuka ba ya day na mensema khot jong blay ka penan buram yo brio ka penan kamburam ka penan buram ya ka kerteng niam ka penan buram ya ka niam jong no ka penan buram ya no ndre ka nuka ba day na mensem jong blay mensem jong blay un shim no blay hi ya ka ban penan buram yo Jesus Christ ango Jisu un shim na unam kren na ladin re ke ru ko nyos ngon kren un pen pau ke bansawan uang dekat bakat saw on pendan buram na yang ana ba on shim na ka jonga barun pen pawi fimtip u Jisu Christ ula yap la ga ding fna de tang mau u belong try jo ga jing im jonga ba jofi tongin pet ba ka jing shakri blay jing ga nom lang ka bangi krane yeki enrai bangi yo Jisu ha ga moi pa ka we ga jing kran Bangi yu Jisu bala yap bala yu Jisu bala mipat bat nga kwak nga ni tu ipi ay baga jing shikri play jingi kadega ba penan buram yu Jesus Christ pinum penan buram yu Jisu namar ga niam jong fi penan buram yu Jisu namar ba pi kongo iga ketin ga jong play bat aba fi yang ga nang rem jong nga ketin ga jong play hang ta pi penan buram yu Jesus Christ pim tip ba yu Jisu la khat u ketin jong play Badai nak kata daung yang nang nenga kuang nang fi lada fi kuak ban ya yat ban mensim khot jong blay bala fi kuak ban tip ke ketien ke jong blay gade ga bakum no nga kuak pin tip gade ga bala persan mensim do mensim khot bala ba mensim khot udana ga to jing shakri pin lap ki bekran barabor kin kran bet ya ga ban penan buram yo Jesus Christ mday no Badai nak kata daung nga kuak kan peni fi nang ne singap uang kum no ki AK baro ki bu pau don ki long ki jonga na magatang ala ong un shim na ga jonga badun pen pau fi ki jonga ong Jisu ga de ga jong sudah balai Ukraine ngene namar Ukraine shai fi de nak kata daung ko no ga jing shikri ga bampenan buram yo Jesus Christ kam de ga jing shikri ga banom sim jong blay tapi singap ga ketien ga jong blay nai singap ga ketien ga jong blay ga batan shala de ga bakran shala de ga bapen ksan ne ga no ga niam ga bapen ram ne no ga niam ga bakdok ti ki way pat ga bakdok ti to am nai singap kumta nga kwa bapen shash ko ga ketien ga jong blay ga bapenan buram yo Jesus Christ ga bapen jaburam yo satan ga bapen dolot ga buram brio bara bat ga baken ti ga keteng ga jong Jesus Christ kataken ga de ga ketien ga jong blay kaba pidai ban yos ngau hagini gisngi nagata daung kwa nganong fi hoit langan kren hang ni kubno fin sngap ik tin ge John Blay na kwa fin pet ba Apostol Paul kren shibon Petrus kren shibon ngene pet dengan puli khindiat ngene bangine pun kut no lapi puli ge jing tho ge John Petrus ula dep ong lupai ngene pin puli na ge shiti ka ba ar ge John Petrus nakalenang ka baar
uang kumni dan ginong itu lupa balam ler apreng jong tau pai lang kuma apreng jong firu ginong hikai gi balam ler ki bawalam tu apo gi jing hikai bakla ya gi ban penjot no ban gi balen no yu kenran ubala siu spa iki ki de penuan gum ta haladehi ya gi jing penjot finga ong fi mene ki balen ya nong siu spa teng em tip ngi klem de pej ba bangi len ni Jesus Christ daga bangi penan buram palat iki niam gi brio ya no bar wang hang ne gi ktien wang shibon gi ne bot no gi jingle ker et chonki nagamenta chonki on klen ben e lenti gi jing shisha bat ha gi jing kwa lalat gi ne khayi apiri gi ktien ba thaunang ya ki ba ga ta gi jing penram no min slam kam bentot bar ga ta gi jing penjat chonki kam samthia dwai men gi sngi u bleun hikai film ba gi jing kren jonga agi ni gi sngi gi ba khatdo da pikir ba bi snap gi ktien gi joplay ai ga ktien ga jong play ga bi snap ka nom de utiat ai ga ktien ga jong play ga bi snap ka de ga don bat ka bor ga jong play ai ga ktien ga jong play ga bi snap ka de ga penan buram yo Jesus Christ bat nga twai menta ga sngi bo play un ker khui fi is it don preng jong fi ga ni ga bor fi don ga jaka ga be yang nang ni da ga jinget nga kren la da pimpat IT la ga jong ga jingem pai jo play nama wabs tu pol wang shiti show shiki nong room apin pulin ngal nong baning ko khat khan riu ang ngamle ranya ga gospel nama ka de ga bor ga ban pin em yo way banget nga dwai mena ga sngi bakani ga bang kran ne ga nom shukut tang bang shui kai fi kum no pin sngap ndrei ba kum no pin nang ru ye ga ban priang ye ka but ai ga ni ga por ngan dwai no bo play un polite if u eat if u don ga jingit clear if u kwa ban ai ni ga ktien ga jo play khnang bakan penwan dor ga jing em jo fi Opinio light, but opinio shame ga jing pen, but opinio ga jing im ku chop. Tang ini dwai la don peng jofi bi don jing pang balai pim ngai ba mentai ga sngi. Ngala kren ga tin ga job blai kan ga jing ga khu ga jing im jofi. Tang ini dwai no bat nga ha ga ni ga por. Ku try ga ni ga khlem man a blai nga dap ga jing sngongo. Bangala ban hikai ga ni ga tin ga jame bat nga da dwai. Bai wei pi wei ga ba yo sngo ga try. A blai en kiar no tiat jong ga farisi. Nginom snap ku pai ga tin ga ba pen ksan bar ga ba pen rameno ino. Sngap ik ktien ken try kaba kdauk ti kaba penwet kaba yele ku pa la ka wai pat ka rukam re try playing in sngap ik ktien ka jong me ko try a play be it kaba don ring ka bor kaba laban pen kala dor ka jing em jogi bobon try ik ni ka por nam ta ki tu ki brio ki ba na prega yeng ka sam kaba klumar kaba mshai ai ku pa ba ki pyang yo jisu ag ni ka por haba ki nget ye ka krten ka jame try ba ba ki pai shame ban nget ye ka ktien ka jame kan penwan dor ki ba kin yo ka yeng ka kri me bat ka ba it me try ko try play la don bring junkie try play be it jonga ko pa ki ba lapna ja bura me ka keteng ka jamen rei minta ga sngi kin jet iga ban penan bura me ka keteng ka jame kin try men da ker khuno ikia play don bring junkie hang ne try play ki bran ka jing e ha bring ka jing tiang bring ka jing ear ha bring ka jing bam shingan ka jing em han rei ga ni ka tian ka bang kren men ka sngi ai ga na ka jing shingan ka na ka jing em ka jing em junkie try ko try nam ta ki tu ka brio bran ka jing pang ai ko pa men pen kia no iki kitu gi ga jing pang ga clear junkie nga pe ini ga jing pang baro ga ben ken ria ban ga twai ko pa men pen kia ga mat junkie baro ko wei kano no ga jing pang la ga long ga khmal ga score ga shintur try play ga rundang ka shadam ka kpo ka kti ga jat ka sni do ka snam ka clenching baro play kan kia na mala siu ga dor ga berem bat ga jing jingam snam jame mala pen kia nga aingo eme na magani ga ktien ga try nga dwai bana dup ta ga sngi try le magani ga jingkran ga janga kan ya dai ga brio bat kan hikai ki kumlo ki nang ban snap ga ktien ga jame try ngi ailet shame ga buram ha ga krten ga jong Jesus bana Nazareth ngi dwai amen bat amen to blame kur khui fi ku bless you bon ma fi snap da pen jing mat ba subscribe ro la da pim pa ju subscribe ga ni ga channel kan pensuk je fi bapinio i hagi mobile jong fi malaka por to blay un kur khui fi ku blay